Khublei ïa phi baroh bad mynta to ngin ïa peit ïa kine ki letters lane ki alphabets jong ka Hindi literature ma. Te mynnyngkong eh to ngin peit ïa kane ka swar. Ka swar kaba ngi ong ha ka ktien phareng ka dei ka vowels. Kaba ngi shait pyndonkam ha ki letters ma kumto. Te kaba nyngkong ka dei kane O. Ne O, A, I, I, U, U, ri. Sa kane pat E, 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 O, O, Ang, Ang. Te peit kumno ngi pyndonkam ïa une u A ma. Une u A la don lypa haba ngi thoh ki letters em. Ka, kha, phi ïohi kane. Ka, kha. La don lypa une u A, te ngim donkam shuh ban thoh ma. Te une u A pat, u A ngi hap ban thoh sa uwei une. Une u line kumto em, ngi hap ban thoh sa uwei kumto ma. Hap ban thoh sa uwei kumto. Te ngi lah ban pyndonkam kumne peit ma. Kumne. O, A, mo. Am em. Am ka mut mango lane sohping. Mango. Te I pat. Une u I, une uba tang kumne hi, tang kumto hi u dei u I rit ma. Te u I rit ngi shait thoh, ngi thoh kumto, uwei u A kumto, sa pynbeit bad une u khlieh shato ma, shakhmat. U I rit, u I rit hap pynbeit u khlieh shakhmat. Ïa une u I heh pat hap pynbeit u khlieh shadien. Hap pynbeit u khlieh kumto shadien ma. Te peit hangno hangno ngi lah ban pyndonkam ïa kine ma. Te ngan ai simple sentence kumto ma. Peit ïa une u I rit ngi lah ban thoh peit hangne ma. Ka, vo, I, to, A, kavita. Ïa une u A heh ruh la don hangne em. Une hangne, ïa une u I rit ruh la don hangne. Te hangne kumne ngi lah ban pyndonkam ïa une u I rit. Kane ka dei kavita. Ka mut ka kot, ka kot mo lane ka book. Ka kot lane ka book. Te peit sa une u U. U haba ngi thoh, haba ngi pyndonkam ha ki letters, kumno ngi lah pyndonkam ha une u form mo, U. Te une u heh pat ha une u form kumto. Te peit kumno ngi lah ban pyndonkam ïa une u U mo. Ha ki, ka ong beit ha ki letter kumto mo. Te kum ka duk. Kumto, thoh kumto, kho. Une u kho em, te la long kaei? D U K H, dukh, dukh ka mut sngewsih em. Te une u I heh pat te. U I heh pat te ngi lah ban pyndonkam kum ha ki syntiew mo, ha ki Hindi. Haba ngi thoh phool, ngi ong phool em, phool ka mut syntiew lane flower. Ngi thoh pyndonkam da u U heh mo, hangne U L, phool. Pho une, u pho une, U heh une, U L une, phool. Te kane la rep mo. Te peit une u ri, ri kumno ngi thoh ri, shait thoh tang kumne hi mo. Kumto. Shait thoh tang kumto hi. Te kumno ngi lah ban pyndonkam ïa une u ri ha ki sentence, peit. Une u ka, u ri hangne. Haba ngi thoh kumne em, la ym dei shuh la long kra mo, la long kri. K R I, kri. Sha, sha, pyndonkam da une, sha. Nangta pat te sa u Sorry, sorry. kum bakla. To u i. Hangne hap dei ban thoh da u i. I rit mo, Krishi kumto. SHE, Krishi. Kane ka dei ka Krishi, une u nongrep mo. Nongrep. Lane farmer. Farmer. Krishi. Peit. K, kane, ri, kri, une u sha, une pat u i rit. Kumto em, la dei Krishi. To peit sa une. Une pat ngi shait thoh kumno haba ngin pyndonkam tang kumto hi mo. A. Une u i A heh pat. A, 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 A heh pat kumto. Kumto. A, A. Peit kumno ngi lah ban pyndonkam ha ki. Haba ngi thoh ïa u, ïa kine ki ar tylli mo, ha ki, ong beit ha ki kyntien, ha ki words lane ki kyntien. Peit une u i rit, a, i rit shuwa mo, A shuwa. Kumto, ngi pyndonkam kumno, haba ngi lada ngi thoh kumne. Sep, sep, ha ka sep ngi lah ban pyndonkam S, E, B, sep, em. E, B, sep. Kane ka long ka mut kumno, apple mo. Apple, lane ngi shait ong ka ktien Khasi apple mo. Te, sep, ngi lah ban pyndonkam ruh ha u beta lane son mo. Khun, beta, beta. Kumto mo. B, E, E, T, A, beta. Ka mut khun. U khun. Te peit sa une pat mo. Te une u A pat. U A pat kumno ngi lah ban thoh. Kum hangne mo, nena. Shait ïohsngew em ha ka sur shait rwai beit. Nena kumto pyndonkam ïa une ktien. Shait pyndonkam ïa une kyntien nena. A, N, A. La long N, A, I, N, A, I, N, A. Nena. Nena ka mut ki khmat mo, khmat lane ki eyes. Nena. Te phi lah ruh ban pyndonkam ïa ka ha ka pesa. P, A, S, A, pesa. Kumto mo, pesa. Pesa, pesa la tip phi u dei pisa, ktien Khasi te shait ong beit pisa, shin ktien Khasi ktien Pnar shait ong beit pisa mo. Te ïa une pat o. Ngi ju shait thoh kumno une. Shait thoh beit kumto mo. Te ïa une. Une u pat o, au. Au kumto. O, au. Te peit ngin pyndonkam shuwa ïa une u o mo. U o. Kumto mo. Une u o kumno shait pyndonkam peit ha ki sentence kumne. Sona. So, N, A. Sona. Ne sona ka dei S, O, N, A. Sona ka dei ksiar mo. Ktien Khasi ktien Pnar shait ong ksiar. Ksiar. Lane phi lah ban pyndonkam dhona. Kane u dei u dha, dha, o, na, a, dhona. D, H, O, N, A, dhona. Dhona ka mut ban sait. Ban sait kat kaba phi kwah ruh mo. Ban sait lane ha ktien Phareng shait ong to wash mo, to wash, ban pynkhuid, ban sait. Dhona. Te ïa une u pat u au. Ïa une pat u au. A, au mo, la ngi shait thoh kumto mo, peit kumno pyndonkam mo. Ktien ha, peit ha kane. Aurat. O, ro, sorry. Sngewthuh ha. Kumto. O, ra, a, ti. A, U, R, A, T. Kane la man, la long O em. Une pat u ro. Une pat u ro. Une pat u to. To kumto mo. Te Te la long aurat. Aurat ka mut kaei? Woman. Woman lane ka briew mo. Woman lane ka briew. Te hangno ruh phi lah ban pyndonkam, peit hangne ruh. Gaurav. Gaurava. Wa kumtu mo. Te kane GAURAV. Gaurav. Gaurav ka mut ba sngew, shait ong proud te lane pride. Te sngew khlem ne kumno ne. Ym tip bha re. Ha kane ha ka ktien phareng shait ong pride mo. Gaurav. Te shait ong lane phi lah ruh ban ong ïa ka ktien pride kumno? Garv. Ga, ra, une u R hangne. Lah ban thoh kumto. Garv. Garv ruh ka long pride lane proud mo. खुद में गर्व है. Te nga sngew proud ïa lade, shait ong kumto te. Te kane ka an aha. An aha pat peit kumno pyndonkam mo. Une an te la shu pyndonkam beit hang kumne. Sa u, une em tang shu buh kumto pyndonkam kumne ha ka sentence mo. Une an. Pyndonkam tang kumto hi, ïa une pat shait pyndonkam sharud kumto mo. Te une su, oh, nga mut ban thoh sundar. Sundar. Une SUNDAR. Sundar ka mut bhabriew mo. Bhabriew. Te un la ïohi em pyndonkam ïa une u an. Kato ka long ka bhabriew. Bhabriew. Te ïa une pat u aha pat, peit mo. Ïa une u aha pat ngi lah ban pyndonkam kum ha kine sentence. Ngi lah ban pyndonkam ïa ki ha kine ki sentence mo. Kumne da u ngi lah ban thoh hangne, sa thoh pat ne kha. Kane ruh ka long dukh. Kane ruh ka long dukh. Haba phi thoh ïa une em, artylli ym donkam shuh ban buh une hajrong mo, namar ïa kine ki artylli ki dot la thoh beit sharud te kumto. Kane ruh ka long de, DUKH, da u kha. Kaba mut ba sngewsih mo. Sngewsih. Te ngi lah bad ruh ban pyndonkam sa u kha. Sukh, SUKH. Sukh pat ka long, ka mut aïu, ka dei jingkmen mo. Jingkmen, jingkmen. Lane ktien phareng happiness mo. To, la dep mem kumto. Peit une u. A, o, a, i, i, u, u, ri. E, e, ei, o, ou, ang, aha. Ang, aha. Kumne te la nga la dep ong lypa ïa u o, shait thoh beit tang kumne hi. Ka, kha, la don lypa ne em, te hap ym donkam shuh ban pyndonkam ha kino kino ruh. Te ïa une u a heh pat. Ïa une u a heh pat. Ngi hap ban thoh une, sorry. Ngi hap ban thoh kumne bad sa buh une uwei em, kum ha ngi pyndonkam ha une u am. A, a, ma, am. Am ka mut sohpiang mo. Une u irit, u irit kumno, ha kano ka rukom ngi pyndonkam, kum ha kine kavita. Kavita ka jingmut ka kot lane ka book mo. Te ki irit ngi pynphai shakhmat. Ïa u i heh pat de ngi pynphai u khlieh jong u, pynphai ki khlieh jong ki shadien kumto mo. Une u pat ngi pyndonkam kum ha kine dukh. Da, une u da, u, kha. Dukh. Te dukh ka mut sngewsih. Ïa une u i heh pat de ngi pyndonkam ha kum ha kino, Suraj. Suraj, peit kumno. Sa, u, ra, je. Suraj ka mut sngi mo. Sngi lane sun. Ïa u rit, ïa u heh ngi lah ban pyndonkam ha kine rukom. Sa, u, ra, a, je. Suraj. Suraj ka mut sngi lane sun. Une u ri pat ngi lah ban pyndonkam kum ha krishi. Krishi ka ri, lada ngi pyndonkam une u ri, la long ri em, ngi khlem ong ra. Te ka daw kam long shuh krashi, ka la long krishi. Te peit kane krishi ka long nongrep lane farmer. Ne e, e, ka e pat ngi lah ban pyndonkam e kum ha seb, sa e ba, seb lane apple. Te sa kane ka beta, ba e ta a, beta ka long u khun mo. U khun lane son. Te kane ka ang pat, an, an. Oh, khlem kynmaw pyni ïa kane pat. A, revise. A, peit kum kine. Na, na ne a, na a, nena. Nena ka mut eyes lane ki khmat mo. Ngi lah ruh ban thoh pesa. Kane pa, a, sa, a, pesa. Pesa ka mut pisa em ha ktien Pnar ne ktien Khasi. Te peit sa une pat u, u, o, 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 ngi lah ban pyndonkam kum hangne. Sona, so, o, na, a, sona, lane dha, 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 o, na, a, dhona. Dhona ka mut ban sait lane to wash. Te ïa une u o pat ngi lah ban pyndonkam ha kane o, o, ro, ta, aurat. O, kane ka dei o, ra, ta, aurat. Aurat ka mut woman. Te gaurav, gaurav. Ga, o, go, ra, kane ka dei ra, wa. Gaurav, gaurav ka mut pride mo. Te kane ka an pat, ka an pat ngi lah ban pyndonkam kum hangne sundar. Sa, u, u rit, une u rit, ta, ra, sundar. Une u an em, sundar. Lane bhabriew. Te ïa une, ïa une u aha pat, une u aha kumto. Te une u aha pat peit ngi lah ban pyndonkam ha kane. Da, da u, bu une, aha, kha. Dukh. Dukh ka mut aïu, sngewsih mo. Te sa ngi lah ruh ban pyndonkam ha ka sukh. Sa, u, u rit hi, u rit hi kato ruh kha, sukh. Sukh ka mut jingkmen. Dukh, sukh. Ngi lah ban pyndonkam ïa kine ki aha. Te tang ha kane ka video ngan batai phi tang kine hi ki swar, swar lane vowels jong ka Hindi literature mo lane ka ha ka Hindi script. Te ha ka next video pat ngan batai bniah ïa phi ki vyanjan bad ngan pyni khyndiat khyndiat kumne hi mo, kumno ban pyndonkam ïa kine ha ki words lane kumno ban thoh sentence lyngba, kumno ban thoh ïa ki kyntien lyngba da kaba pyndonkam ïa kine ki vyanjan lane ki consonants. Te tang kine hi ha kane ka video, khublei shibun. Nga kyrmen skhem ba phin, nga kyrmen skhem ba phin sngewbang mo rukom batai jong nga, bad lada phi, namar nga dang shu sdang mo, lada phi ïohi ba donkam ban pyn improve mo ha kino kino ki jaka, te sa sngewbha ban ïathuh ïa nga khnang ba nga ruh ngan pyn improve mo, namar kane ka video nga pyrshang lypa, nga ka wan ka idea jong nga te namar ki Khasi Pnar jong ngi ki dang bun bha te kim pat nang mo ha ktien Hindi, hynrei ha ki ong beit ha ki everyday life lane haba ngi leit shabar te ngi donkam ktien Hindi ban ïa connect pat ïa kiwei, ban ïa long paralok ïa kiwei lane ha ka kam professional ruh. Bad ki nonghikai bad kiei ruh ngi donkam Hindi, na kata ka daw nga shu kwah ban ïarap ïa phi mo, nga shu kwah ban shna ïa kane ka channel mo, na ka bynta jong phi sha, na ka bynta jong kito sha kiba kwah ban learn Hindi, na ka bynta ka kam professional lane ban ïa connect bad kiwei mo. Te lada don ka jingbakla, lada don kaba phi kwah ban improve, sa sngewbha ïathuh comment section, khnang ba nga ruh nga lah ban improve, khnang ba phi ruh ba phin suk lane ba phin lah ban learn ïa kata ka ktien Hindi kham smat mo, kham kloi. Te tang kata hi, khublei.